mau ke jonga ya ke jimut jonga ke diga por ke long habang yang hangni ha Mawngap kapan kan mau yang iki por barim baja kiba kipa ye ki maba ki dia thu khana bat kata kalong bagasnong Mawngap kadai ke yoba bat ke jaka pedeng ka jaka songthai ka jaka samit ka jaka hakaba Paidbah nasa West Coast Hills kanthop ikilai tali ki district jang West Coast Hills kanthop ro ikibenta jang Ribhoy ibamenta Ribhoy district ya lemba jang ka Mawngap bat ka Mawngap kadai ka bakdup ka bakanthop ka ba ai jakasa ka ba ai bam ka ba ai di ka ba penbiang ikindon kam Jong ki Nonglait ki Nongwan nasadu syari lengam nasadu syapatar khma nasadu syarani kor bat barohat kini kithan syapang syati setgi bat kumjuro kaset ngi lam syatay haba kilek silong kiyat lengba Jong ka Mawngap bat ka Mawngap hakata kapur kalong kanong kenthop kanong penbiang yaki Paidbah baro sekani kathan bat ikibabun kimana syati kijinam kijong kimaram tenado Mawngap serum yakinong Mawngap ro sa khotlang kimaram nado Mawngap seti serum kibabun kibri seneng thang mikasi yong kimaram te hangni ha Mawngap baro kiyo yakijing dankam haba kilek sesilong kiwansa ha Mawngap arabam kimi na silong kimunai pai hakasngi babot kiwan no janmit hangni ha Mawngap ka Mawngap kalong kasnong jong ke history bat kasnong ke bakenthop ke bakenbiang ya Paidbah Jong kadong syati setngi bat setngi phang syatay kumta ka Mawngap kalalong kasnong donam bat ka yoba hakipor kiba mensyua hasnda Jong ka Mawngap kadon ka Mawplang kabalong ka syarat ka batbe jingsai na Mawplang syabaro kibenta Jong kari khasi setni ka Mawngap bat ka Mawplang namar kata kilong ka thmei Jong ka bor ka jingsai bat ka yo ka kot deiro ha Mawplang bakiwan wat dawai hakipor ndai dan dispensary ha Mawplang hakipor ndai asdang da ki missionary bat kam hadin sayo igi dispensary bat ya hospital ki baret komta ka giasno Jong ka Mawngap bat ka Mawplang baru Paidbah Jong kari khasi setni kalong kebakodor hadu kata-kata komta baro kiri ki Paidbah seri khasi setni kinyau ya ka Mawplang kum ka kemi jongki kinyau ya ka Mawngap kum ka kemi jongki kini kalong ka jing sisa Jong ka history hanrei
Anda balabiang kinanti kisrok kisengkin kalek kawan kikali kibriu kim dadon kam su ya kamau plang bade kamau ngap hadu kata-kata menta haka ji jonga ka history kan sa repeat biang belengong kumta namar ba ka silong kam nyam ja ka syo ka silong kala khat ngia wat nan perkhat baya ka silong and extend tang sate senu silong ngirei ban don ka ji jingai bai ki facilities bat ki jingkir khu jong ka silong dei ban penyo sa Mawngap ban klibiang ya ka Mawngap bat ka mau plang ya ka buram ka bai ki long suwa kila ai dei ban klibiang ya ka jing syakri jong ka Mawngap bat ka mau plang ye ki Paidbah jong ka dong syati sebni bat sebni phang sate jong kerikasi kita kisim kira sedang lepaban pau bat kita kilong kajing don jong ka Science and Commerce College hang ni bakini ka sarkar kadang syukli dang menta kendiat senam nanta kajing don jong ka Crossing College kabakini ka sarkar kalapan long People's College yaka ngatip ya kejiyai lenti jong ka Crossing College hapdeng kijinge balas dang yaka tanda ikan hun ni barit bat kaseng ka dangro ka barit kaladam teng kasnam ha kabakani hu kalahap ban pensange ya kene college ban ai admission ya ki khna namar ba amla ban penbiang ki jinan kam Andrei habaki nongseng kilawat ya ki Jingialap ban betin lenti ban ya pelam agda por ngampat bat academic session Andrei ya ki jing start jeng ki rangba nong yalam kila khot yanga betlapu yanga kum way ni khot jong ka governing body kum tang la yolat ya ka ban pelam ban betin lenti kum no ban yo biang ya ka affiliation ban sedang biang ya ka ban sim admission suki pasuki da ka jing IT jong itu ki rangba ki nongkershan ki Paidbah ki bala sei ki jing ai ki jong ki ka college kelas sedang ban yen college kelas sedang ban yan hanai le i ki jing e ki ba krau kat ban penbiang pendat purai ki nan kam dei ke de ka sarkar kom bala kedau mentan ki nong kren sakmat bala penlong People's College bala siwi ka tulap jong ki nong trei da ka sarkar kini kilong banra biang ya ka buram jong ka Mawngap bat ka mau plang banlong sa season 4 ka jing syai ya kidong syarum kidong syati kidong sebni baro ngong mene bagi Paidbah na syadu syati syari war syadu syati syari lengam syadu syai Sani syari rimen kyong kiwan wat dawai ha mau plang kata ke history kadai ban repeat biang kadai ban phai biang ngiran hangne ka hospital kidan ladam bakla tang kumalai phau jing thia andrai menta ka sarkar klapen kre biang sa so phau lan san phau tli la dang am bakla sa san phau jing thia ngai i ke jing dawa jong ka por ba ya ke jing kala jong ka polis rekan ja sarkar ban penyo
ya ki lat Jingialap ki jingmentoi Jong kasor seki kapsor bat seki nongba kiba jingai na kasor kiba jingai na kasor ba kamta nga kemiranti ba hangi hamau plang dan kam man penhe biang syu hakisnem ki bahadin ya kani ka CFC siya ka kerdan Jong ka hospital ladam ong ne ong mga ngayo ipaw ngayo ijingay baka history kan Paidbah bat baka Mawngap kamau plang sa sisimpat kan yo biang ya ka buram ka ba kinong sati kinong serum kinong satngi kinong rimen baro kin pai kmat siya ka Mawngap namaray silong dan ya kasyo ngidan kam ikilat kilenti kibala ban syakri yaw Paidbah na kanikadong kathan kasinong jangpi ngai ka buram yaki ki Paidbah nong Mawngap nong mau plang bat yang mau plang konstituensi baro kawai kumjuro yakini ki wai pat ki konstituensi ki Bambarjan kamelem bat kasoyong bakin ya trelang na kabanta ban penpu penpien yakini ka jaka pedeng bahkan kelalong kawai na kisor ki bajan ya ka Shillong ikam jong sarkar kilong ki bangidei ya kaban ai ka jingaro nalor kita ngayui ya kidak kisin bak sarkar kalale mensyua ka por banganong principal jong ka Mawngap Bodari College ngayai lembaga ni ka surok man ka sngi semos ram arsnem siteng hadin kata ngalai kum principal Jong ka Ngapsin College bangayai lenter ya kani garanti henriu snem siteng kalong khandai snem lenter bangayai ya kani ka surok lada khap ki khmatro kemanong manore umjen thutsu bangayai man ka sngi khandai snem lenter hanrai hakitu gisnem hap yai husial namar kibun yo hap haki tliu surok kita ki potholes ki tliu surok kumnomo tiing hap yo hap haki tliu surok hasurok ru don tliu baro khandai snem man ka snem repair ya kani ka surok khamtam namau plang hadu weilai man ka snem repair Handrai chibnai hadin na repair lami tliu biang baro center ka longbet kumta bat ngijuang baya kini ka surok umdan ka sarkar ka bala ban repair ban ne kini ka surok baro silenter wat hadin kita ki kendai snemro habang leg visit habang la join haneu leg visit ya ka Mawngap Bodari College leg visit ro ya Ngapsin College lani leg dan kam si kiwai kisnong badai manyat lembanang ni kalong kumju si kumju hana umla ban repair ya ka tugas rock amdan ka sarkar kabala ban repair ya kini ka surok kabalan penbah lengok mentapat bagani ka sarkar MDA kala ban penbah ya kini ka surok bat kumni kini ka surok kalong kumni kini kilong kidak kisin kiba penlong nga ban yesno bat ban pediang ya ka jingkerpat Jong kini ka sarkar bangan simye kini ka benta kumu official candidate na ka benta kini ka MP by election amdai banga syukwa manila election hanrai ngi bala banetrekam bat kinungalam jeng ni ka sarkar bat kinungalam jeng ni ka parti
Kita dan ki baong inga ani ka parti garo gato tem su tanat kita su thang bo barok lane u bakharok lane kun umrok lane kunta kyang handai hakaji kendo jonga ngia kendo pun ban yurang ba prestun pun song dei u garo ya kendo yo mas ngia halang dei u garo hoi habedan lang hapo Meghalaya, Garo Hills, Khas Hills, Gante Hills. Don Kenyu Konrad Sang Maru. Hanrei, Kamrei, Tangba, Kiwan Sensyar Nanti. Kia Sensyar Lang. Bat kajiya Trey Kam Jong kini laingot. O Chief Minister bat kini ki Arngot. Ki Deputy Chief Minister. Ngai Bakalong Sisa. Kum ki lai mau bersih ki baklan. Dai na kata-kata habau konrat kia sama ulai be ya ka fan sa Delhi na ka por kini arngot ki deputy chief minister kinang la ban pentelun ni ki kam ban pentrei kam ye ki kam hangni bat haba don kam ban penkongu lali ban ya sat tenge borok laingut ki le sa Delhi naga benta banwanra ika song pisa kebabuan. Dai na kata daw kani ka sarkar ka don ka mangtengka ka bagi sarkar ki mensua kimla bankot watang marsitengro. Kini ki penlong ya kini ki dakishen ki bapau bakajing roy bakajing yat syafrang kala nang urlong haka jela kum bagi Paidbah ki kmilanti. Ki jing bombet, ki jing bombiang, ki jing duna hang hang tai, ya kata mla bankir. Ki danbet hang no, handrai ke badan kam yangi ki Paidbah. Iki rirang ba, iki samla, ki bayu ijengai. Kalong banyak pedlem bat ban kedawi kita banyak tua ke sarkar. Dan kam ya keni, dan kam ya katai. Hang tu kadai bandong kumta, hang tu kadai bandong kumta. Lek ya kendo ikini kirang ba klempet kin wengi kita kijing iba auspicious mena ilong ba kilet nakam ta kani ka skin katai ka skin kani ka jing duna kani ka jing dan kam shaw madu prestun bat sisin balalek ya kendo lalle ya kata kini kinong ke penlong yang aro ya kabangan ya trailang bat kani ka party bat bansim ya kini ka lengkor kom MP candidate Jong ka National People's Party hakini ka by election shushu nakajing tray kam jonga kom munoi kai kom munong tho bat kom we ni ki officer balai pek ki college hange Meghalaya ngalap bakilami bon ki institution ki ba he bat ki bat mai tang bat si jer kerteng ya ka bang jer meneru mensingi hantia soyong ka Shillong Medical College bampat juseng mano de kiwai ki sarkar mensem snem lapli da kene ka sarkar ka Shillong Engineering College ka Williamson Sangma State University kini kilong ki jinon kam ki bangila don kam nado ki post na mensua anrai nim senyo dai gene ka sarkar kebelapan urlong hanrai kanlong ka bae hadu kata-kata ban penyat sekmat yakini ki institution ki badan kam ya ka pokrur spakrur ban hajar krur ban penyat sekran lemdangi dan ya ka sarkar ka baklan lemdangi dan ya ka tim jogi nongyalam Kombangidan new chief minister bakini ki armut ki chief minister deputy chief minister annam la ban priok kisa ban biang ye ki bakum kini ki institutions komtangi i bakini ka sarkar kadai ban nang teng manang ya ban pendat ki kam ki bakalas dan ban wanra ban pelong ye ke jela Meghalaya ke jela ke bapu ke bapien Larama pi ki Paidbah, pi bit yang banjir,
Kamu MP Jong Pi ngan yo ya kepada sim benta lem naga benta ban penbit pendiang ya kini ki institution namar ke education kedai ka jeli ka jonga kembalang unong pu pentor ubanang ban bat mo khiu ban pu pentor ban penyat ki school ki college bat ki university kalong yanga kemba pu mo khiu unong rep kemba kinong siat kinong tiu kinong didukan kinang ban siat ya kedok sniang ke babang ya ketung rembai ke babang ngarung lam len ya kena ikam baru si jingim ngan la lada ma pi Paidbah pi ai lat janga ban lek sedali ban ya sai bat ka sarkar dali ban on kene ka university jongi Williamson Sangma State University kadan kami kita ban ngan on ya kebetulan kam sisa ndai bangga sumudur ki college ki school ndai ki bangga sumudur ki jingdan kam ngaratip dan ki baong yanga ubala temen hoy ngasungu nomor belai ngayo pat se kanam utemen uratip usamlah si terai naga benta ke education ngada tip sisa ndai banga kam manga dei kibatung yanga kibatip banga tip ngala bandum yi yala dia handrai ngong ya ke kam ke balasan ya hanga ngala ya ke ban pendar bat ban le hok ya ka kiparari be ye kiparasnong kiparatau kidon kiwaipat kibenta kibanga kwa ya kawan pendat bar kita kelong kajing penrung ya tien khasi hapo ka khanet ka bapra ke khasi yothol society lembagi posneng guladam bat komunu alam makini ki khandiat posnam ngilala ya kawan penget ya ka sarkar bat kini sarkar kala penlong official language ya ka tien khasi kalong mau jam sashi senjam nyo man penrung ha ka khnit ka bapra manta kamalong mane katto lala bane tho sithi para khasi da ka khasi amsho kamalong manswa tho sithi daw visan mau plang hangne orang basnong hamangam thoda ka tin pareng kataru para khasi andai menta ni tho da ka tin khasi kambiang tangkat ni nilan kaman penrong ya ka ha ka constitution negara India da ka ba amen ya ka schedule anam la ban amen ya ka schedule tang da UMP anam la ban amen ya ka schedule klaim da ya lamba ka sarkar jela kadai ban pha ya kene kam hoy la de pha da kene sarkar ka mentahi ka snem arajar khat khandai arajar khat phra ki adopt the resolution bar arajar khat phra hi mat habakut jo ajar khat phra la pha ek resolution sethi dan kam yo MP we trelang bar kene sarkar ka pha ya resolution ban yo ban ra ki kat kisla bar ki score jing tip baro khai score jing tip kamut ki data ki information ki nongrem nangta ban yo slok bat ki officer ki nongtrai ki minister ki bapet ka ministry of home affairs ban yo slok bat ki nongelam jo ngaliang sansyar ka jing trai ka long ka khia bat ka juat haddu kata-kata larangan yo ya ka kabu bane trailang bat kitu ki lai tli ki mau bersih ki bangong bane klempet nginla ban penget ya ka liang sencar hadali lada UMP nai la ka jong lam ki ne lai ngot kan long ka ba sat hadu kata-kata ban yo
ya ka jing manjur jong ka liang sejarah Delhi parlog bae hikuanam baka tien kasih kan runga kene ke pra lada kwa semua bahagia tiu barok ubadai unoi kai kasih barbatip ya ka tien kasih Eki theory yang tien kasih. Bat ubalayele baru isi kata rengkat bat kit khat jong kaseng. Ngai buram ya baru kit khat kaseng. Ki bakan thop. Eki nong tho. Ki badan na ki kenhun bat kiseng ba per. Niat kit lang, niat tre lang. Andai komunong alam. Ngalatur serum seneng. Hapok ke jela bat sedu senong ba Delhi. Ban penulung ya ketien kasih kom ketien sarkar bat menta ban penulung ketien kasih kom ka schedule language kidon sakewai pat kimat ka secularism lani kinongrem jingai balai loy idon kam ban penne ban yadai kene kom MP dan kam ya ka ban protect ban yada ya ka jing trai kam jong kiseng nyam per Banam sya telap no ai ki pat ki janyam ki behepai. Religious minorities ki mission jong ki dei ban tre lai loi. Ban seng school lai loi. Ban le ki kam babha. Klem ki no ki jing penthip, penthot ki jing pendek ki babon rukam. Seng kasi ki seng jong ki balang Kristan. Wat ka Ram Krishna ru kadon ki kam babha. Kini ngirai bani insok insan haka nongren jong ka secularism ka tourism development kalong gabaran kam kamau plang kan sapu kan sapim bian ladang ilebha ban wanra ikiskim ban penroi hakaba kring kilat kilenti kumnawan kring yakin wan yo kai perthai ngiran hangne khamtam me kene galau kentang nalor ki weipat ki jaka ki bangila ban develop kini ki dong ki barot kam ngiran kam man penne ya ki riti ki dosur ngiran kam man penne ya ka bor jong ki snong jong ki hima bat ki ilaka ngiran kam ya ka ban ai bor ki rang ba snong handai haba yang rang ba snong Lara dan keno ke jingkul mar barok kis ngabjar. Ngidei ban penimbiang. Ya ke bor jong kirang ba senong. Ya ke jilong kentang jong ki dorbar senong. Ya ke bor jong kis in. Ya ke dorbar jong ki hima. Ngidei ban skor sarong. Ya ke ne ke jilong kerpang ki riti ki dostur. Balasandur. Daki long shua ong kiri temen balakren hi da oblay men step hai ki long kini ki long pa ki parari be he ngimdei ban keng dau thala ya ka tip kur ya ka tip kha ya ka tip hok ka tip sat ngidei ban nang ban kam yano bakha bat yano ban kam para kini kidong ke ki bagi dan kam namar ki dan kam man pende pensa ya ka jaj ben riu ti bri ti blai ka jaj ben riu ka bakerpang hang thi anong badali hang thi apo Bangalore hang thi Mumbai ki samnai ki balai pule bon sim ki mat ki jinge ki balai belai ki balai trekam ki corporation ki bahe haki hotel ki bahe haki business house ki bahe bon sim ki mat ki jinge ladapi pha yang aku MP sedali ngan sim ya ka jing ke kle bandan ka kanhun lani ki committee lani ka sel banya salak bat ka sarkar jila bat kumjuro bat ka sarkar Delhi ban pece ka bha kamyat jong ki samla pule bakin singanya bakidan hakina ki bantai jong kari India ka jingken tiu
ya kayo kakot Jong ki riu kan thai ki khon samla ki nong khai ki nong song dukan ki barat kini ki nong ki badan kam ki samla ki bom yo ki kam sarkar ki dei bala ban ye ki jat rajong ba auspicious ila keren mene sibon ki bakum gitu kei ke badan kam kalong bau MP ha boleh unia training card berkini ki department berki minister berki kabinet nang ni ban ra ki proposal nang ni bat ban budin seti anam dan por som thai namar habrung haki ministry bapher ban ye kren berki officer ban ye kren berki minister ban pay berki ai baro ki bang ni dan kam ka sarkar ka pendat naka benta ki Paidbah ngiran kam ban le chathi daka jing mat ka babe bad daka jing kermen ka baskem ngiran kam ban le chathi daka akor ka muram am daka jing so kraw hanrei daka jing snoret ngilong ka jela ka baret ngiha ban le chathi ban nang ban penret ban penyadai bad kinong sosial hadelhi naka benta ka jing mentoy jongi ka jingialap da rukam ka lenti ka basngoret kan wanra ya ka buram ka bakraw kwa ban penkut no ya kini ka jingkren ka jong ne por bar ka jing kentu ka jong ka long ya pi wei ban ai ya ka jing trelang ya jing trelang ka ne ka kenti nga khat ya pi ki Paidbah na ka ne ka constituency Mawngap constituency ki Paidbah na kini ki conferency mamarjan bar ki Paidbah jong barok live honre tli ki conferency banai ki Christian ka jong pi au kertong jong National People's Party hagne ka kenti ki bamenta ngala sim ni kini ki issue na do shwa bangan penyaso irade bat kini ka political party tangkong munong tho baru nong trei kaman sobha ngala sim lupa ya kini ki issue kamtam kibe dai bar education kibe dai bar ktian kasi kibe dai bar secularism kibe dai bar tourism kini kirong ki bangala sim lupa klam da yang na kamta kanu ka party hanrai nga yang na ka bentau Paidbah bat menta haba kini ka party ka khat bangala pdiang ngan teng ya kini ki issue Paidbah kumta ngam long satia tang Nonglait lani kertong candidate Jong kani ka parti namar las dang na ka bentau Paidbah ngayeng ha kani ka porro na ka bentau Paidbah kamta nga ong sai ya kani ka wei bangalong kertong Jong baro kinong thepot kertong Jong ki Paidbah